Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Blay pi baro kini kilong ki khubor bam ta kasngi. Myntri Pohiing Ri Amit Shah ulawan play ka jingyalang ka 71st Plenary Meeting jong ka North Eastern Council NEC balong ne kasngi thoding Hashlong State Convention Center. Ha ka nyopwi jingyalang Amit Shah ula ai jingero ya ka sarkar modi hakri kala dei ka juksiar ya ka thanchati lammi ni namar ka jingple jingmut bapalat halor ki kampen roi ber ka jingpen bet ya ki kam ya ka ja ki berana ka than shushu ka thanchati lammi ni menta kala long na ka khana ki jingye ki ber jingbam shongsung sha ka jingbe ya ka jingsuk ber ka roi ka par ula yathu bahapdeng usnem arhajar saw hadu arhajar khat saw hadu Khatway hajar shispa arway ki kam umsnam kila jia hapo kathan chate lammi ngi hinre kani kalahiar hadu nyoflai pesen shaka lai hajar shispa khatsaw hapdeng usnem arhajar khatsaw bat arhajar arpulai kajingyap jengki bor pahararu kalahiar dah nyopwe pesen na ka sauspa sanpukra shaka shispa lai pu arngun katba kajingyap jengki nongshong kalahiar da prap nru pesen benrap usha Myntri Pohiing uyathu baka sarkar Prime Minister Modi banwanra ya kajing suk bat kajing shngan hapo kathan kalaya soi hadu khandai tali ki so scholar bat klala ru ban penbet ya bun ki kam ki basa ki bakwa ya ka shongsuk shongsan ula ong balat no tangkat tu kat ne ki benta jong ka Assam bat ka Manipur nyop san person ne ki jaka bahap hapo ka Armed Forces Special Powers and AFSPA hausnem arhajar khatra kilalait menta na kani ka an विकास मंत्रालय डोनर और NEC के उपाध्यक्ष श्री जी किशन रेड्डी जी से अनुरोध करूंगा कि वे हमारे केंद्रीय गृह मंत्री श्री अमित शाह जी का स्वागत एवं सत्कार करें। May I request the principals, the Secretary NEC, Shri K. Moses Chalai, to kindly read the name. We would also like to felicitate our members of the NEC, the Honorable Governors and Honorable Chief Ministers of the Northeastern region. We are filled with gratitude and thanks to each and every one of you who are present here. We are very delighted and honored to have in our presence our Honorable Home Minister, Union Home Minister, for being here